Kajing bom sngo thu shaya ka rukam mang tingka ka sorkar pedengling ba ka 15 Finance Commission cheka jala Meghalaya kata shaki rural local bodies haka khat khandai tarik unai wieng araja rupsaw ka hinyo trap integrated territorial organization hito klalej yakendo yakakong IT Nolin lingdo maulong joint secretary ka district council affairs banwat jingpenshai namar tangshen ka seng kalayo I balamang tingka arspa henriu penriu klur yaka Kerala katba yaka Meghalaya patang arpinyo klur kahito hagajing ilam uba ton bok dakhar presiden kalapen pau magajing mang pisa ba arpinyo klur ka sorkar pedeng na benta ki lightly ki autonomous district council ka jela kata ka khasi jantia batgaro kamlong ka basai habakren uba don bok ulaong bana kalyang ka joint secretary kamla ban ai jing shai ka bajanai komta kala ong bakan wat jing tip bha bat kan sakhot pat yakaseng ban ai ka jingpen shai halor kite kimat ulaban rapru baga jingleit kendo kaseng gadai namar ka jingja ha usnem arja khatpra balawan mi kawai ka sengsan penthai na district council ka ba umla ban pentikna ya ka jingtrekam jongka bat ka hok jong upat ba ka ba udai ban yo ru kila shudo e no kumba philai hi dan ba kilat thai ko bor ba ka sarkar pedeng kala ai kan ka 15 khabaya dei ba kan ka 15 Finance Commission grant ya ki local bodies kabapau hi arspa andriu klor ya ka Kerala kaba ki khatsau kutali ki district panchayat hispa sanpuar blok panchayat bat khandai spa saukuwei ki gram panchayat sapok ka jela jung ka Kerala habi dai bat ka jela jung ka jela jung ka jungi kata ka Meghalaya lakmang kumba arpinyo klor ya kan ka arpinyo klor dan ia perkat bah pa kani ka rural local bodies kalong eligible mo kum syatei sapo Kerala ka don ya ka district panchayat ka bomut sangi kay ringkat dor bat kini kay ringkat bat ki elaka kani ka cispa sanpuar blok panchayat ka ringkat bat ka dor barai bat ka dor barima kani ka khandai spa sapuwei gram panchayat bat ka ringkat bat kini ki dor barsno po bejela ko juni te halor kani namar ba kawan ba hangtai hapo district council ya kani ka rural local bodies ngran hadu menta umpatsai mano badai hok banyo bat kumno la implement halor kata ngi wani kendu badai joint secretary ban panjang sai halor kani ka grant jong ka DCA halor kani ka grand rural local bodies ta habangi krani kendu bati ni lakang sai ba medam pensai ngi mano kita ki rural local bodies namar bakat kum ke jingtip jungi kita ki dorbar rat ki dorbar ilaka bat kita ki dorbar snom tanda kalian ku jokoi yang ba kile bikat kum keto ka portal ka ki ka le dengan ka portal ban kedan ka ba nongkum kanerega ki maki ki long tangkum kita ki no dapat besar te kan ni ka grand ru lah memang na keto ka Ministry of Panchayati Raj te yela keren da ka besai te ina kalian jungi imla ban panchayatan yang ba in khot ban yakran yakni but indala yo jingshai ta insa panjung bchai bali na kalyang jong ko sing pengi haban wan bat ban pinshai namar ba ngindal apule ba hakat kum gutu ka close life san life ndri life nyo ba ong ba kimsha re yakin ka close life san life ndri life nyo kalong persya ya kriti dustor ka ba penkai ba ka ba penkai ru ya kalong hok ang brio man brio kat kum ka tuka ek jongka hima bat jongka ilaka te habangi I kat kum tuka ek ba maki kenumla ban keli bani ban perthau ya ka dus konsel tengi wan chakmat kai ban keli hakane ka gran yang kene ka rural local bodies balai ba ngi wan ban keli ru bangi tieng yo kami biang sachisien kumbala jia teng haus nam arajar khatra kami kawai ka seng san perthai na po konsel ka ba misuse ka fanne ki kami no nike dan rehat ko por nilai isai ba kumno ka gran ki kami kata ka scheme ka jong ki padba pabiban hok yo hok kam yo te halor kani lada kemla ban panchayat ni ngim ban se ngi haban tho ka ministry pasu governor kunjo lada kami sai lada kamdei sisa ya ka dorbar rai ya ka dorbar snong bagi ki dorbar laka ka bahaban stop sha lada namari kan eklam ong lemang na banta kata ka scheme ya ki MDC namar ngi tip sai lada ki ong ka MDC scheme namar kala long ka politics lada ka ong ka kata ka politics ni MDC un ai tangai ki ai tangai unum ai banta rai ya baro
tenre badang ia pek bat kaptum kata ka kadai hok kata ka rural local bodies kadai bit ban yo ya kita ki nong penyak snong bat kide ban san maki hi ban pek maki hi ban ajing mot ude maki dan ka liam ka jongi ngila ai ka kopi shu governor chu chief minister so minister jong ka district council affairs ki rang ba snong do ki sar kapsar president secretary bat ki advisor jong ki president secretary jong ka assistant ki bom dan sanat no bat ngibu ni dan ruka kabapela ni semua pela bah balai menakani dang ai kata ka office ya kita ki CM tengah FKS hot ni stunat ba ki yo namar ba ki dei ki try yang dan hok mo tenrei mas dep yo ya ka office menta apa kami kan ka kata ke grand tengah rural la menjur no ya kan ka grand tengah rural local bodies kabab bu kadak jengkeli yang lakat terus na mukam release tenrei menta dang sur release hadian ba yo ya kata office ta kamu kadang ka kita tak jingkli ubah syam na ka nam ko ni takada ipa bukan panjing mensai ka hok hi jong ka dorbar right dorbar snong ba ka dorbar himahi kidai maki kitra kidai hok maki ban dia nakal yang ka jongi ginjai budien hadu ba ngin dia saya kan dia ka Habatin pej bahaki ki shop ka shop plus f Ka plus F? hakabam bangi bam dunaki eki batte kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus f ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba kam bha ka jing im ba kam bha pendon kam daki mar bam don ka sharp plus f menta ka sngi. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya